Mas Bakhuid nomor Lait-ïa, Lait-putra. Lait-ïa, Lait-putra. Wan baru Kohimen kopera tongins duai lembaga jinga sai lem janga Clara Bakhuid. Padni duai bakin mauro ya baharo ki seng jangi sister babud ya ka jinga mensiam janga Clara Bakhuid. Iduai ro naga binda ki bapangi bashitam iduai na binda baraka jing dumu shime jangi baka bor jisu nang seiso halo jangi lembaga ne ki yukrish Bakhuid. Ha kerteng upa barukon barumen sim Bakhuid. Kajinga e jango trai jangi Jesus Christ but kajingi jango ble. Lembat kajinga silak jango men sim Bakhuid. Kindan rengka bat pi barro. Kohimen koperato ngi sangesh por ben kuslai hala kadonur kamen sim. Halar bar ki pop ki ba ngilale. Bun sin ha kajingim jangi ngi klet ya utrai. Pat ngim kin mau ya ka hukum jangu. Pat tendengi kensting ya ka hukum jangu ble. Pat ngius ngo kum no Moses udah betai ya ki pai di Israel. Pen yaid ya ka lindi jang uble. Kohimen kopera tongin sangesh por ben sosi. Halar bar ki jing talot jangi jing tuna jangi. Ki jimlin basniyo jangi. Bat ki jing kran kana jangi kabam. Shong nongrim halar ka gospel halar ka jingi du Chris. But bau Jisu in Bakhuid yangi. Ko Jisu ngila penso si yame lembaga jing kwa jangi, lembaga jing le jangi, lembaga tin gat le jangi, map yangi sait kud yangi nga pala how blay button board baro, but happy ko himen ko para. Bangalale pop shibun e da ki jim parakat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat changa da ka jingle palat changa da ka jingle palat bakrao e changa namar katha nga karpadi ka Maria Bakhuid ka be Isa ka ti soti ya ki angel bat ki khoi but ya pi ko himen ko para ben duwai ne ka binda changa how try ublay changi ublay button board baro nisne yangi Badan in dalam map iki pop jangi penyelam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Try can rako blaze yangi. Try can rako blaze yangi. Cristo map ko Cristo rap ko. Penim yangi Try and rako blaze yangi Try and rako blaze
Sneyangi Kristo ko Kristo ra kono penim jangi penim yangi to nginia duwai lemba ke jinga silem janga clara Bakhuid nagabinda baharo ke jing dumu jangi nagabinda baharo ke jing ang nur jangi but ngi duwai ro nagabinda ki ba phangi ba shitam baro ngi duwai nagabinda baharo ki ba thalat bar ngi duwai nagabinda ki sang rinium jong ki sister but ki father baro ki ba bud ya gane ke jingi min siem jong clara Bakhuid Koblei mei o balabatin isune ya ka clara Bakhuid shaka jingid ya ka jingduk to ai ba da ka jinga side jangka ngin bud ya u Chris da ka jingduk ha ka men siem but bangin long ki ba bit door ben yo ban ban paid ya me markma ha ka hima bening da utrai jang yo Jesus Christ kun jame u ba im bad sen sha ringkat bat me ha ka jingalang kawai jang men siem Bakhuid u blei junom la junom Amen. Kajumpuli na kitab Deuteronomy. Umoses sulakran hakipat ba uong, timanta ko Israel. Ayukan yu try ublay jong pi kwa na pi. Latang banting burom yu try ublay jong pi, banyat hakalinti jong ubaro. Ban iit yu, ban syakri yu try ublay jong pi, daga donut jong pi baro, badaga mensiam jong pi baro. Baban rakia ki hukum berki an jong try, ki bangala hukum e pi mentaka Sngi, naga bentaga jing baha jong pi hi. Hakmi, ka jong try ublay jong pi, ka day ka bening, bat ka bening jong ki bening, ka perthei bat baro kat badan haka. Penban utray la iit tap mensiam ki patamen jong pi, ba la jiet ki kun ki ksiu, ki bahadin jong ki. Ya piken na lor ki pat bandi baro, kumba ka long menta ka Sngi. Tu ot share na markata ya ka donut jong pi, bat wan long shuk ki bamutulap. Na ba utray ublay jong pi ulong ublay jong ki blay, bat utray jong ki try. Uba kraw bat badan bor, ublay uba itrim, ubam ju sya shiliang, ubam ju bamsap. Ule hok yaw kun swet, bat ya kiriw kantay, bat uiit yaw mender, uda ay yaw kabam kasa bat kakup kasem. Tule sebun na markata ya umender na bapiru pilong ki mender hari Egypt. Pidei banting burom ya utrai ublay jong pi, pidei ban syakri ya u, baban suno ha u, badaka kerteng jong u pensmai, ulong ka jingero jong pi. Udei ublay jong pi, bobale na kabanta jong pi, kat kini ki ki bakraw, bat ki baitrim, ki bakikmat jong pi hi ki layo i. Ki kipataman jong pi, ki lalit hier sa Egypt, tang niyo pongwit gibriw Henry mentau try ublay jong pi ula penlong pi upat belin ubakat ki klur jong kabening kaktin jong try Samsis Pak Sokunyo nomor Raspa Nurputra. Raspa Nurputra.
Trayundon rengka bat pim. Ka jingpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kat bagi senran kidang ia kendu lang ha Galilea Jesu la ong haki. Ia ukunu brio en saitino hakikti jong ki brio bat kin peniap iawu. Henry haka Sngi kabalai en sa penmi pat iawu. Tege senran kila snusi hadu kata-kata. Habau Jesu bat ke senran jangu kila poisha kaparnom. Kinonglum ia ka kajana shiteng shekel. Kila wan shawu Petrus bat kila ong. Hatu unongi kai jombi ujus siu ya kajana. Ula jebab hooi. Yenda u Petrus ula rung hapoying. Ujis ula kran shua ha u ong. Piperkat komno Simon. Nangno kis kanega parte kishim ya kajana ne baingu siem. Naki kun la jong ne naki nongwei. Barenda ula ong naki nongwei. Ujis ula ong ha u. Habakumda ki kun ki light ben siu. Lajar kata. Banom pentut yaki ki late shagaduriao. Bato penno iawu kwai. Bato kenjut yaka dokka kaba ngat Nyngkong. Barhaba pit yaka shindur jonga pinlap yaka shekel. Shim yakata but late ai haki nonglum hajana nagabinda janga but jumpy. Ka gospel jong utrai ko himen ko parabid hautrai Jesus Christ mindagasngi kabalang kakin mauburom ya ka Clara Bakhuid. Kabalaka hau kat veispa kindai polai but la klad kat arspa san polai kala imtak Henry po snem karita Henry kalanga nong seng jangka kawega seng rinium kabala imbaduk bad kim shimdon kano kapisa katengga bad kilalang nong krong kila imda ka ba krong Henry ki pa Bakhuid kila pinbeit kindiat ia ka rukam imjangki haka ba ong kila ban pidiang ru ia kaspa kila ban shna ia ki ingla jom kumda ter Henry nadu bastang habaka Clara Bakhuid kalastang kimdon eye haka ti jangki kishania haka jingai ne jingarap jangi brio but ngitip ru kumbatip ka Clara Bakhuid kalong ka samla jongo Francis Assisi Bakhuid but nadu ka for Francis Assisi Bakhuid layamat kerpang ia ka jingid Jesu badula bud ya Jesu Clara ru kala bud ya ka ju kalindi jongo Francis Assisi Bakhuid but kala im ya ka jingim renium nadu kata ka por ko himen ko para ngi habanang kongu ya ka sur jongo blai ngi habanang ya ka lindi jongo blai ngi de banaiti tilli tillan ya ka jingim jongi ha ka jimpeniai jongo blai ha ka jingim jongi ngide ban e shirhem ya Jesu ha ka jingim jongi kum gi record mintagas ngi ha ka gospel ngiosno ya ka jingong jongo Jesu badu kuno brio de ban shashitam but de lamba ka jing shashitam ublai upindon buram yangi Jesu batashai kadar yaki apostol but kadon ga jingmud kadon ga bor kadon ga jinga e lemba ga jing shashitam ha ga jingim jongi vei pai vei ngidon laka jangi jang ki jing shashitam but ngi ai lemba ga jing shitam but don't give up pediang da ka jing hun mensiam don't give up kerngakli don't give up kentai Henry Jesu kot uveringi ngide ben bud ya kanuksa jongo ha ka jingim but kawan ro ga jingerlim in da kasngi lemba ki nongkrang kajana ha Jesu hato unongi kai unai iyaka kajana hangne kalong kajana temple bad ngi yoyi bakini ki nongkrang kajana kila wan kili hau Petrus kabamot pila ban yo ye ki brio baharo kila burom ya Petrus kumu nongyalam jangi kadar ngot ubalong u spokesperson uba kran naga bendau Jesu naga da kada kila wan kili hau Petrus
hato kin ra jambi unangi kai jambi un siu ya ka kajana badula ong hoid hangne kajana don arukom ban siu kajana don arukom kawe kajing siu kajana nagabinda kari kawe kalong kajing siu ya ka temple nagabinda ka jimpin biang bat kajing don kam jangka imane kumba ngi ai jingan show balang bat kau kam kumda ter ban kershan ya ka balang bat hangne haba kinongran kajana ke kirli ya kata ka shiteng shekel pitsiune yam u Petrus ula ong hoi nangda ula leit ong ya u Jisu halor kaneka pang halor kaneka jinkirli badu Jisu bu ika jinkirli hakamajongu to mano bansiu ya ka kajana hato ki kun sim kisiu ka kajana ne ki nongwe kisiu ya ka kajana shaus em badu Petrus ula jawab kumno hoit kinongwe kisiu ia ka kajana ki kun kim don kam ban siu ia ka kajana kabamot u Jisu ong ya ki apostol dank jing shisha pimdon kam ban siu ia ka kajana nagabinda ka temple namar shisin bangilong ki kun oble ngimdon kam ban siu kinongwe ki bampat long ya ki kun jong oble ki de ban siu ia ka kajana kane kalong ke jimot ka ba u Jisu labu hakamat ki apostol namar pi baro pelongi kun henre bannum pinsausi yano Jisua ki leit kwai doka pinsalap iya ka shiteng shekel haka shindur jonga doka sa leit ai yakata ka shekel nagabinda ka daka shin jonga jingsiu kajana hangne ngilaban puson bun ki baro halor kaneka jingsiu kajana kadba haka poro Jisu bat ki apostol kidon jait ki shekel kawai kabadon ka dur jongu kaiser us em kawai pat badon ka dur jong uble haki ban siu ya ka shiteng shekel nakabinda ka temple bunsin habaki briu ki jiu ki vansha ka temple bunsin hagakti jongi don ka ya ka pisa ne ya ka shekel kabadon ka dur jongus em te ya kabadon haka dur jongus em omlong shu ban siu haka temple te nagata ka daw haka temple don ki briu ki ba ya pain pisa ki nong ya pain pisa knamba ki ju haba ki wan ban mane ya utrai kinyo ya ka shekel kabadon ka dur jong oble bakin lay tarwa haka temple but habau Jisu le yo ya kiniki nong ya pain pisa ulale kumno ula dom ula bitar ula pinkalon ya ki meat jong ki ba ya pain pisa kabamot u Jisu ki kai ki bruyo banrung ha ke temple pimdon kam ya kane ka dur jong ki em jong ka parte ne pimdon kam ya ka pizza henre ya ke jingterwa hangne kalong ka dur jong oble naga ta ka da phide ban ken mauro ya ka ki jingi kai naka kitab Genesis ublay wala tao yangi ha ka dur ka dar jong kabamut omde mangi ngidon kamban ra ya ka pisa sha ka temple henre ngide ben ra ya ka dur ka dar jong ublay bat ka jingterwa ha ka temple kalong ka jingai tilut yalade ha ublay ka jingkinia babhatam kalong ka jingai tilut yalade ka jimmane babhatam kalong jingai tilut ya ka jingim jongi namar ngidon khangi ya ka dur jongo palai kane ka dege jimmot habau Jisu la pinkalon ya ki mij jong ki ba ya pain pisa ka tengka namar u Jisu ukwa ban hikai ya baro ki kon jongo palai but ngide ban mane ya obale ha ka men siam jongi ngide ban mane ya obale da ka donur jongi ngimde man mane na ka bor jongene ka parte khabar bun sin ngi bakala ha ka ne ka jimane lese ngi perkat ladanga pendep ya ki kameram ngi perkat ngi ladep mane ya obale lese ladangi terwa ya ka badawa na ka balang kala kut ya ka jimane jongi henre kae ka bau Jisu dawa nangi kalong ka jingmane bashisha ka jingkinia bashisha kalong jingai tilud pura yalade namarngi don ka dur ka dar jongo bale lem kumta ka jimmane jongi kanum seiso habangi karen halor kanege jingdarwa ngilatip habangi don jingya senghe shanoru
ngila ban yoi ki bruyu ki balung ya kapisa kinum tur shu shaka jaka ba shong ya kirinium kitip kinum ahiye ne kitipru kilong ke bala IT lupa haujisu ne omdon mano balai korong na ki father nama habadon ke jingya sang hengi tip ya ka area ne jaka ba shong ki sister kirinium ki brother omdon mano balai ban lum pisa lung jing tarwana ki namar kumba ong jisu yaki kun jongo bale kim don kam da ka jing shisha ban IT ya ka khajana namar ka jingim jonge shimed kalong ka jing IT padu jisu pinbed hangi ya ka rukam bangide ban mane ya jisu ya ka rukam bangide ban id ya jisu ya ka rukam bangide ban krishan ya ka nam ka burom jongo bale henrang itip bale ngiterwa jing terwa kalong ban krishan ya ka jingdon kam jong ka balang ka jingdon kam jong ki yemene ka jingdon kam jong ki shakri jong oblai kane ka de ka jimmud ha ka ba ngiterwa ka jingterwa na ka benda oblai namar ngitip ka don kam bun ke baro ban pindep ne pinbiam lempa ka ne ka jingai ti jongi henre jisu u ongru harta thaju ka por ngide ben yaid lempa ka jingit bat ka jingai ti pura kane ka long ka jingterwa ka ba kongsan bat ka jing kinia ka ba kongsan bat ka jing mane ka ba kongsan ha ka jingim na ka daw habangi rake ya ka sngi borom janga clara Bakhuid ka bala jet ban im ya ka jingim batu ka hikai yangi kumno ngide ban im da ka ba shania tille tilan ya jisu ha ka jingim jongi ngiduai na ka pinda ka ne ka jinga ha ka ne ki yukirish Bakhuid ba mangi baharo ngin sautu shai kadar kai ka jing dawa janga beneng nangi baro ballong gilang kinia na ka pinda ukris jisu be karko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangindup sngoto shai kadar yaka jingkot jame kamdam eka mensiam janga jimmane uble haka jingim jongi enyaro ya utrai Jesu Christ tongin yang tongin plai ka jingait ka jong ngangait how ble upamren bor baro unang tao ka bani bat ka kingdaw bat how Jesus Christ kur marwe jongu utrai jongi yaw bela pun men sim Bakhuid yaw bela kana ka Maria te sodi yaw bela shalabein popondios Pilatus la sanar pna yawu la yap la tep yawu la khiyasha ki baya haga sngi ka balai la mi pan ki baya bela kiu shabene ushak shagamon play upa baden bor baro nang daw in wan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngangeit ho men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya sala ki rikoid ha ka jingmap yaki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam chikut amen Laispa en Republika. Laispa en Republika. to ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia janga ba jampi kallang ka ba pniang phone hau blai upa ba dan bor ba ro So try
Kajimandai ni Yakarantu Chumbarokoi. Ni penbena bamelong ubapela ko try haka Clara Bakhuid ka Taïew ban ni karpadrit yeme ubakrau bor bakumba ki hok ki sort jangka kelalong ki ba mesngo hun kumdaru ka jingshakri bade hok jangi kalong ka ba pinsabha hakama jame dau Chris utrai jangim Amen. Utrai undon rengka bat pim token tiu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublay jangim da shisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rat koppa Bakhuid koblay badan bor bat bam jikut namar haki rikoin kibala pengandang yalade hau Chris Nagabinda ka hima bening kalong kabade hok ban yoro ya ka jing suma sukher baperla jame da ka ba me kot biang ya ka jinglom brio sha ka jingku iten rai janga but me ver ya ka ban mad hangne haperte ya ka jingai ya ke ba enyo ha ka perte batimai but kumda rengat bat ka kinhorn jang yangel bat kiri koit nia ro yame bat ni pen bana kalem sangem Bakhuid, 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 utrai. Usim dan baru menyimba. Lengkap bertenggi arwaya. Kajingnya roh sana. Oh sana syadrong tam. Yumlei para ha kanega por ka bakantang tongina ngaiti yalade shau jisu ka jingaiti pura ka jimmane ba shisha ha ka baiti ya kamen siam jangi ya ka jingim jangi bangin duai na do ka donun baga bor jung men siam Bakhuid ban man khar halo jangi pawin pen gantang yangi un perlang yangi ki kun ba shisha jungu Chris da shisha melong Bakhuid ka trai ka temei jang ka jingkuid barom Namar katangi karpadia me to penkuit pengandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pha ya men sim jame kum ga umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bargas nam jangu trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pdiang ya ka jing shashitam Ula shim ya upu, badang kabaingu yame, ula kidia yawu, badulai halake sinran u om. Tu shim bato bam nakane pi baro, namar kane kalong ka medjanga, ya kabainaiti, naga benda jumpim. Hagaju ki rukamendal alaya bam ula shim ya ka kuri, bada kabaingu biang yame ula ayaka halage senran u om. Tu shim bat di nakane pi baro, namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bat bam jukud. Ya kaben pen mi naga benda jumpi, pa naga benda ki babon, naga benda ka jimmap iki pop, tole yakane ban kan mau yangam. Kusnam bakardor jangu Chris to penkuid yangi penkuid yangi men siam hadim penkuid pen kiai ki bapang ki bashitam baro yada yangi na obamen neki klam
Kajimaya Jonka Jinget. Kata sing bagi mamyuleuku bani dinakane kakuri ipen braga jingyap jong mekotrai takadu Namar kata, ngi ke bapin menda ya ka jingya bad ka jimmi pa jangu, ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi dai ngwaidem, namar mela nyu yangi ke babit, ben yang hakama jamme bad ban shakriya me. Da ka bas ngi veret ngi karpad ya me, bangi ke bayo binda hakamet bad ka snamu kris, ngin long ke bela pinyat lekaway, da umensi im Bakhuid. Takin mau ko traya ka balang jamme, Kabala priyang hasatala ka parte, bato penjana ya kaha ka jingir, rengkat badulio uppa Bakhuid jangi, uvil bad ubishab jangi, bad bahar ki lingdo bad kiriniam. Takin maulam ro, ya ki himmen ki para, shinrang bad kinte, ki bala yutia da ka bakarman ya ki jimmi pa, bad ya baro ki bala kalatno ha ka jingis ne jamme, topdiang ya ki isha ka jingshay ka kama jamme. To isne yangi baro yangi karpad yame, barengkat bad ka Maria te iso di Bakhuid ka kami jangoble, ujaso Bakhuid kurim janga. Ki apostol Bakhuid, ka Clara Bakhuid, o Francis Disease Bakhuid, but baru ki Bakhuid ki balapen sobaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit benyo bindale maga jingim bam jikur, but bangini ro but pindon burom me da ukun jamme o Jesu Christ. Dawu lembadu but hawu, kalong hamayu blayo pa badan bor. Haga jingalang kawe junga mense em Bakhuid, baro kaburam bat ke jingaro, junam la junam. Amen. Ko himmen ko para, tongin duwai kumbau Jisu lahi kai yangi nangabinda bahara ke jingdon kam jangi, ngi duwai bau Jisu in pinyajan yangi, pangiru ngilaban ay tilut yalade kum ke Kijing mane ia u man ka kelip mat. Kopa jangim, baha bening ka longa Bakhuid ka teng jame. Kanwan ka hima jame ka longa mon jame ha kindaw kum baha bening. To ay yang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasngi. Badamap yang ikring kang jangi. Kumbangirong imap ika belis niyo yangi. Padwadelam yang isya ka jimban shoy. Nray tapalait yang ina ka basiniyo. Tapalait yang ingi karpat ko try na ka jing siniyo baro. Haga jing spoon jamme to hai jing suk jing sign haga sngi jangi. Knamba daga jing arab ka jing isne jamme. Ngi light bara bon aga pop bangin yo jing edan aga jing jar barra. Kadbang idang up kime lendi aga jingarmen Bakhuid. But ka jing wan pal jung nong penim jangi o Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jamme ki ka jingsuk nga i happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pedi ki pop jangi henra yaga jingai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka yaga jingsuk bad ka jingat li kawai kat kum ga mon jamme mame uba im bad basansha junam la junam ka jingsuk trai kandon barabo renka bad pim dab daga jingidu Kristo ngini ai markelia Hakami ukun lambron jango bale. Hakami bakit na ka pop janga parte. So kito ki bala kosh aga jingawai jango ukun lambrot.
Trai Jesu Sngi mengi roya mengi mane me namarba melawan kapoka donur kamen siam jangi me pen kadang ya gajing trang jang kamen siam jangi lemba kamet batas nam jame karko kardo yangi ko Jesu pen biang yangi pen goy pen khia yangi agane gasngi buram janga clara Bakhuid irap ingiro pen tilli yalade pen brattilli yalade shaga jing shania ba pura hame ko Jesu Pangindop la ban kindio buram yame hamal lagi kam ki jam karko bat pen goy pen khia yagi ba pangi ba shitong ke ba duai hagane ka mas Bakhuid ke ba shimenda hagane ka mas online kertai ki ba ro ke ba tiap pang ke ba mlayai ki ba don ka jimpang ka ba jor tai ki ba ro tai ki ro ke ba don haki hospital pen goy pen khia yaki le kambala halo jangi vai pai vai daga jingir spon jame shimdi pura yangi ko Jesu Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. I boring ego, Jesus, I boring ego, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagin duwai, yagajing duwai, jubilee, koppa uba happening. To ai bagajing eight, bamela ai hangi. How kun jameu Jesus Christ, o himen jangi, but hak tilly ding janga jingir spoon, can clank haki donur jangi, dau men siam Bakhuid, can cursive biang hangi, yaga jinkarmen balakarku, nagabinda ka jingwan janga hima jame, to ai baka jinga e jame, can pinkala dur yangi, shakinong lur linka, bam ju shong tai, ben bet igisambai janga gospel, to ai baki to isambai, kin pinkala dur na shapo. Yaga jait ben riu but yaga perte mariang barok away haga jinkami linti batikana yabanem batimai barka perte batimai haba enda yagi bojungu bammen la wengno kaburom jame kan ting shine junam to ai baga jingai janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jinkarmen yaga jingang nud yagi tia jinkan show happening ai baga taga ju ga jinga e kan pin sapriang yaga jinkamen but jingsuk jangunong sius pa jangi Satala kaparte, Shame ko blajangi, Balakarku junam, Kalonga buram, Parkajinga ro junam, Amen. Kopa jangim, Bahabaning Kalonga Bakui Kartan jame, Kanwanga hima jame, Kalonga mon jame, Hakindau kumbahabani, Toayang imindaka jimbam jangi, Kabahala kasmi, but a map in Kang jangi, Kumbangirungi map ygbele sneerangi, but what elam ingi shagajimban shoy, and rate up a light in Akabasneo, Amen. Kublai Komaria, Abadap Tagajingae, Utrai dun bet palakar kuya panaptain kinde, Balakar kuya sopo jom pau jisu. Komaria Bakui, Comijum Uble, Duina Binda, Jangi Ginom Pop, Minda the Kaporga Jingiap Jangi, Amen. Kaburam, Opab Helku and Badamin Sim Bakhuid, Kumbaka Lanka Nyngkong, Kumchuminda, Barabot, Junom La Junom, Amen. Tongini Duai. Yenda la pen klein yangi da ka jingyo binda hagane ka jinga e jimble ngi karpat ko trai ko ble jangi bamangi ki bakit hala kamet ya ka jingya pu jisu
ngilla da kababud ya kanuksa janga clara Bakhuid banyale tenge ban kso tang hame marwai dau Chris utrai jangim utrai undon rengka berpim play badan bor badan karkuyepi upa baru kon baru men siem Bakhuid ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jung utrai daga jingim ka jampi Yesus Laispa atutra. Grace.